ka khubor ka bakta ya ka perthai football kata ka ching klat no jong George Messi ukpa par unong erap upadon benta ka bakrau tam ha ka ching em bat ka ching lenti jong Lionel Messi George Messi ula klat no aka nyotreu akos mentau snam arajar penreu Rosario Argentina ha ka arta ka panreu prasnam hadin ka jing syak sumar na ka ching ha ka koj ka khia ka balane slam kacing klub no chung klub penlong ya ka pertai football ban skap jar ban pha ya ki khubor skolam sya ka ying ka sam jo Messi henrei ka benta ka bala penkhi ya ka ching sngo chung ki ba pun ngut kinong bot football ka dei kacing adei bar kacing ro ha padang arngut kinong lekai ki bala long kinong yakop ki ba krau tam ha ka history jong ka football katau Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi la pun bun snam kinong bot jong kinaki arngot kila penlong ya kacing kene ban kacing perjing mot halor kacing keli mano uba khampa henrei habawan kacing ja ka bakom kane kacing yakop hamadan football ka syukut no namar ha kacing embreu kacing du no yakom ka kemi no pa kalong kacing du ka bakhiap ha ki khubor kia tho bau Cristiano Ronaldo ula sosan halor kacing klat no jong George Messi bat ula pha ka khubor solam sho Lionel Messi ban Cristiano bat ya ying ka sam jong ha ka ne ka por ka ba kacing klat no jong George Messi kala penlong ya ki babon ki kanhon bat ki brew ka football kila pha ya ki khubor solam sha ka ying ka sam jong Messi George Messi tang bodi kupa jong Lionel Messi Hendreu deru ubreu badon ka benta ka bakong sanpha ha ka chelinti chung kumkhon ngadu ka por bo Lionel Messi udang khna George ladon ringkat batai ki babon ki benta jong ka chelinti chung ula long nong erap undong alam bat ubreu bahajan pha yau Messi bat kham tam ha ki benta ki bakong san jong ka karier chung habau Messi udang khna bat ka ching angnut chung kalong banlong undong lekai football kaying ka sam chung kala ajing kersan ka bakrau kijing ya linti chung Messi na Argentina sa Barcelona ro kilong ki benta ki bapan ya kaching don kam chung George ha kaching em jo khon ki report ki pensisya bau George ulalai ringkat badu Messi sa Barcelona ha ka por bau dang khna bat lu don benta ki kam ki bade bat ka karier bat ki kot jo khon kumta habangi pej ya ka linti chung ngimla ban klet ya ka benta chung George Messi Henry benta ka por ka kran kam dei shu tang sapang ka football ka trofi ki kul ki Ballon d'Or ne ka kop hapdang Cristiano Ronaldo bat Messi ka dei ka por ban burom ya ka ching em jong breu ubaladon benta ha ka linti jong wei ne kinoi lakai ubala pan klador ya ka football ha ka perthai haden ka ching klat no jong George Messi ka perthai football kala yang lang pan pha ya ki khubar solam ka Argentina Football Association kala pan benaro ya ka minute jong ka ching sabjar bat ka ching yaiban black amban ha ki chilakai football Argentina kum kadak jong ka ching burom George Messi ki club pat ki kanhon football ki babon ro kila pan pau ya ka ching sose halor ka ne ka ching do ka benta ka bakham skotnat ha ka ne ka ching ja ka dei bawat lau Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi kila long kino yakop ki bakrau ha ka football ka ching do jong weu preu ubahajan ya Messi ka pen ba ka chila kai par ka chekop ka don ka pon ha ba unong elakai umi hamadan kinong bot kila ban kersyani kitim baper kila ban penya kene mano ba khamba hanai ka por jong ka chingdo ya ki ba ka jilong breu ka de ka bawan ningkong ka ne ka long ka khubor ka bokong sanpha ya kinong bot jong baro ar kinong elakai wala ki fan jo Cristiano Ronaldo bat ki fans jo Messi ki je kene he internet hanai ka chingdo no yo kupa jo Messi kam de ka por ban penlong ya ka kop ka football ka de ka por ban burom pan pha khubar solam bat ban airo ka chingsuk ya ka ying ka sam jo Messi